ngai ai kuble Christmas bat senem thamai besuk bakmen ya phi iwe piwe ai ba ka khobor Christmas kan pen kenmau hangi ya ka khobor jong ka jingsuk ka jingi e ka jingi map bat ka jingi rap markleng iwe kumju ai ba senem thamai arjar afsan long senem badap beng habro kilyang jong ka jingi jingi bangin nang yoi kamet kapat ka besai bakhalan bakhya krat bat kumju bangin kiu saprang hakikam ki jam ki jingtre ki jingta jongi bat kui benta jong ka jingim tongin sim ru ya ka resolution namtau senem thamai bangin ajaka ya ka mesiam jong ka jing ya trelang ka jing ya sto jumut hakim lang salang bat bangin kiar na ka jing ya pat ya pra jing ya tantelai ka jing ya bisni pihun bat kumjuru naki khanaloni ki balong ketera jong kajeng subasni ba thrasni ki ba dalam sakajeng ya kajia ba jeng bamis thu jumot ha ke babun kilang benta jong kajeng em jongi hakim lang salang tangning tin makhliat khule sibon